ka International Day of Disabled Persons la Rakhe menta kasngi ha usoso tham auditorium kum shibanta ban kentiu ya ka hok bat ka bha kamiat chungki bria ki badon jingduna ha ki khot met ha ka imlang sa lang ha ba ai jingren kum ukongsan umentri katana social welfare iba poling do ila ong ba ka sarkar kayale banwanra yagi jingmentoy na ka benta ki senjuk pajba bat ki riu shimet da ka ba benrap ba ki don ki jingthmu ki ban kenthop ya arphu artali ki mala ba kongsan khnang ban ai jingmentoy ya ki brio ki badon jingduna ha ki khotmen hakani kasngi iba pol ila pelait ya ka make ability up na ka benta ki brio ki badon jingduna ha ki khotmen bat ila pen ko buram ru ya ki tu ki ba pas bha ha ki jingpuli ba pher hadu lai photali ki dukan la pen yeng da ki brio ki badon jingduna ha ki khotmen ka ba pen I ya ki tiar ki tar jangki kum ki jingshna bala thain ki kti ki jing drodur bat ki way It's only very recently that even the list of areas that are to be covered under the definition of physically challenged has been revised to cover 21 such areas. So that's again a new concept. The second part of it is that this is something which is new to Meghalaya, making sure that our government buildings and institutions comply with facilities that require facilitate access to persons with disabilities. So it's a new challenge, but we will certainly be working in tandem with all line departments